aku beli ngana ki ba ki ba justru tenat man page akan ke channel jeng ibabu restun kang tani ten tiang penjiti suana lade nga de ferman kemalai basong basa po notung ur kana ke debate ba la be dang ibabu restun kang tani kapang dei sepang kariwar kadang sadin haki babun kilang haki jing yo ji manga te hung aku moong ba hanon sadin ka haba pai hamtam kum shakini ki benta jong ka shnong mai kum jusubi no shakini kathan lapalang dong tengir kine de ki jakarep ki basa so hari kata-kata kum ukoi kum ulakor nata leng bada ka jingmi jong kine ro la long kum kantau wana kathan hari kata-kata leng ba da ka jing em jong kine ki jing rep jong kinong rep sane pre hung aku mong leng bada ka jing em jong kine la ka bong kantau nya kathan mai chiben ba wala ong phit teng em kapor ka ba em kapor batat ki te hap dor ki em kapor pat ka bala dor ki ro kana ada na ka jing pen kala kamariang ba la ino long ba teng so kuai teng duna te nulai bong ang pat de nulai bong kena pat hadik bong ihiar bong ikau kata kariwar mai rei sulong ia ka haju itu ke ia ka haju itu ke ba long ka chu yaman phi wi kinong rep chane kinong rep bapli chane te la kerku ba boleh nak nak han mai lang ba da ka jing em jong kana ka rep karyang te sakawai haba phai ba de shaki school iba em hapo kana ka riwar mai te hung ku malaya rabba ki kamtam na i baduk basuk chane ka than mai te ki bapli ong phi nuko ga sa ding duna ka haka pule puthi kiet ba kito ki bot ki bapli ki bap mi sha ka thong ki bapoy sha khman la se mi kinano yo mi kinano kendong na kana hi ka than mai nu ngla kisanon kot bor kisanon da satin chalaban bapli te leng bada ka jing em jong kana ka school jing em jong kana ka college po penusla ka school hana po pungtung ka hapo nong nyang kito ki school ki bantia ki bala nang kau hiam hato keno ki deba kana ka riwar mai ka bading sadin halor kata nga pendemjur ngan kalian kata ko ba ong ba riwar mi ngi mai ning sadin ka to ba phai pat chaka kot khia yo jing ba tham tam ton chu ai nuk sa na phi hapung tung baki bro la ki bro ki bapli ki baduk kumba ong ki bapli ki baduk ki bapli ki badachian ki doktor hato ki babiang kinos atau ki babiang bapli la ya rabba ka ki naki deh leng bada jing em jong kana si sir la em ka te hapo penusla te na benta kita ki basong setor la ya rabba ka nem kam shu ki bapli kau salaban resep kali pelut put na la de setor da setor re la biang lut na dong sedong kana kariwar mai to apa phai pat ka kam chungok kai prathai ayo ji hane po riwar lima i ben ba kum ha mo kornot kato jing keng jeri ben ba ke jing em jong kini ki jaka jungok kai prathai ro la kentau ba kan ka than mai nu dei su ka than mai ka ding sadin nga hurem nga bong on na ka than mai sadin ka long kumba uimi ina kata ka do ba mi na ka do ba mi na ka do la da ong iba ui ubasa ane po riwar ong iba kan ka riwar mai ding sadin kan rei halor kata nga pendam jur kum ma phai biang asal jaka jungok kai prathai ki ba ben kum ka maul nong ka we na ki ka bala pau nam hade ka dul nong asia po dul nong ba asia te hato sadin ka se leng ba da ka jing em jong kana ka leng ba da ka jing em ka maul nong la dei ba ka jing kar khu ka we ba na ka bong kan tau na ki nong song snong sa kana ka sa ki na ki rut surok ki bong ya leng ba sa maul nong nemar ba la ki bong ding ino la ki bong em ki homestay silngen na penusla sa de poi sa de mau nong ben ba ki homestay ben ba ki boy samla ki bayo kam na to apa ye sekilenti ke singkang la jimari ba leng ba da ka jing em jong ka skim sis pas ngi ka job kan mo te ayo ji ba kilenti ke singkang la hiam lut ki la snara pen hiam lut ki long snga nya te pi bong ya ki boy te yo ji ba ka than duar mi la nang ko snam ka ha ki ba ya de kan ti ke singkang to ha ba ye na ka surok ro teng i mình hakane ba khnyum chai ten tia pat la snagi te la kabo mut la nang ko nu dei shu bading sadini te to ha ba dei pat en ka sport ki ha ba dei en ka sport la bin ba ki boj bapli ki ba mi shakmat na po kan ka than duar mi mai ki ba ai nok sang kum ba ai bor khong ji
de na po lengkhat de uai no pliar ba mi khmat na kana ka jala mai ba da mi khmat cha not is de la hu ka jing sarong ka bakrau ba na po kana ka riwar mi ngi mai de ka wai ro habe ye shaki nong ruai ki nong shat ki nong pun nong tem abin ba ki ba mi na ne kumbai oji menchua ba Anthony Kongwang ba grill kita de ki nong ruai ki ba baro si meklaya baro si jelam la yas ngab lu kina kita kumba hakana ka juk pan tiar husarong ba husarong susu long nunang nukut chu itu bi kita ki nong ruai ki nong sian ki nong seo kumba one job saklet one ba one ba kong sin te ken pam kita kita te nunga lu nyu hane te kita de ki ba jan baro si meklaya la snap lut ki la humari lut ki na kita de ki ba na po riwar mengi mai la husarong ba da leng ba da ka jing mi kita syakmat bong sei la kata kasap ka phong bong hikai na ki we pat ki bong ding budin te la sei leng ba da ka jing em jo ki na long ka riwar mengi mai inu de syu ka popo ke la nang kau ba ka hakil yang paro te hung ko ong ba pendrem jurang na ki bro ki ba ong ba ka riwar mengi mai ding sadin ka de kata ka jing perkhat ba de kata ka ba ong na pi ba de tang ka jing perkhat le ka jing song klik tin de klem da perkhat hiam i klem da perkhat i bong non bong mi sakmat bong tei na kata bong nang kento susu re su perkhat ba i su dawa ba i long su im ba i tang ha kata ka khnyum ma i jan baro si jing im klem jelep su ina kata ka khnyum re klem mi sakmat klem le i ngino na banta kata su hun ba itang mong su khnyum te leng ba da kata jong su khnyum sa ite kemut karuar mi mai isnam ding sa din ka ada su khnyum sa ite nu poi chena chena ndai da ka jong snap i da ka jong tristam mi la se la ka bong kau sinam kumba kau kan dia te tang kini gi kenten ai ku bleng na babu in bala be na kan ka dibet ai ku bleng na ki paj ba ki ba kham start su ban